Nogolong ko bakamen ban ay if he kaktiyan ka chong play malang sngi malang por kalong ka kabuya nga bangan ay ek egabo play uhikai nakani kaktiyan ka chong play ngenge khambu na pren chong fi pidon ka jing sngongo ba fi yo sngo kaktiyan ka chong play malang por but nga ay ngu yo play bo play ulapu ingi kum kinong kren ban yai hikai ban pusan ban wat ban puli kaktiyan ka chong play Kenang ba kaktiyan ka chong play ka bangi kren shafi kanam long tang ka ba shupan lap miet na ne ka ba shupan dep ya ka program hendrai baganda long ka jing shai ka jing mentoy ya ka jing em chong fi da ka dot nuot ka ba sngongo yo play da ka jing sngongo nga kren ban ai ngu yo play na ka benta chong fi ki ba yo sngo ya ki jing hikai janga ki bangala kren menta la kumba shispa arfu waitali AA kini ki voice message but ngayo iba habang ipalat yaka aga YouTube but rinkat agi group but aba fi share shiki parlok ngayo i hadu katno bagi brio kikimen ban ngap ikaktiyan ki jomplay kawai ka dak ka ba ngayo i kadai ba kaktiyan ki jomplay ka bang kren kalong ka jingmen toy shiki babon singa ni thu ifi ni khindia shuai ka bangan ai kini ka jing hikai biang ka badai pat ka Jingshakri Jong ka Jutang ka Bathymmai fi nado bangi play yagani ka Grace Worship Counseling Center nado banga play ka tay ka counseling center hang tay maukhar nado managani ka Monday but manin ka Wednesday Arsen shitayo malaka tayo nado ka por khat uy biji chat amin step hado janmit habaro artali kisni ngashong ngayo ida gi phawngot ki brio ki wan hang to hapo jongka jaka jong jing slok ka bangala play khamboni na preng jong ki bawan ya ka banga yo bani slok bat ki yo e jing men to ya din banga hikai ki na ka ktien ka jong play hang to menen gisngi bat agiri ka mandi ka bala dap kawai ka banga yo i ka dai ba ki ong ba ni yo jingger khu ni snot nat ni kwa bani kendo ni kwa bani yo jing duai na mangi snap ya gini ki jing kren jo fi malaga sngi hapo ki voice message nakita ka daw gani ka nang aiman sim shushu yung nga bani ay kren nganong thaj ya ka bangan puli ka ktien ka jong play bani ay fi ya ktien ka jong try ka ba im ka ba don bor fi dene ka taga daw nga kamen ka taga tabangan ong ifiru kito ki ba yo sngaw ya gani ka jing kren jong a la fi kwa bani kendo la fi kwa bani sham la fi kwa bani yo jing duwai Fida pinwan nang tayo po ko center jung ya maukhar kat kung to address ka bangila ay YouTube kalong ko jing men to ya fi baro kalong ko jing kemen ngaro ngani kendo lang ni fi mar habang ay kendo na kemen ngasngaw ko mangi yalong ko way how try te ngakwa ngan ay biang ni jing hikai mentangan pendap ya kabro shita yo bagata kadai ngan keren biang ya Jingshakri jong Jutang ka Bathymmai ngala keren kindiat ya Jingshakri jong Jutang ka Bathymmai menen gisngi ba ha ka Jutang ka Bathymmai blay ula sha ya baro khat bangin ya don benta ya ka ban pen priang ya gospel ka jong try ya ka ban yalap ya brio baro ha ka jaka baro tingala pen i fi na ka jing slok marmet lani na ka jing ya Shakri ka bangi ya slok marway ya ki brio bangi ya kendo ha ka jaka ba per nget ngala wanra ya ka jing slok ka jong jisu ngala shim ya to bro ko way ngala kren menin gisngi bat nget kala long ka jing men toy fi kan ai fi ka jing pen shlur kan ikai fi ba pinang ban islok iki way ban job iki bobon ka brio sa ka jing penim ka jong try pite pala nga kren ni menin gisngi
Baleng keren biang ini ke Jingshakri jong ke Jutang ke Bathymmai. Kadau ke bekongsan ke bangada kwa aga dot not jong agade. Mendai tamangan syukuran ni ke ketin ke jong play. Hendrai ngada kwa ba ke ketin ke jong play ke bang keren. Kanda yalame pi ke jingkla ke bamut. Kanda penlong ifi fi de syamyu Jesus Christ. Bagada penlong ifi fi ni mat ke jingknem. Mendai tangga ta ba fi ni pediang ruat yang mensi mukho ke jing im jong fi. Bapila ye ke ban long ke jingkal khupat shikiwai. Pinum silang tang kinong let jing sang le ni kinong snap. Ika ketien ke jong play ndre finong kinong pen tray kam. Kinong le. Pila ika ban hikai ketien ke jong play hayeng. Pila ban hikai ketien ke jong play ke jaka barok ke bapidan. Bat bapinum shania ia ke jing pen roy ke hima ke jong play. Tang hagi pastor ki brio ke balajet. Ia ke ban tray kam play ndre babarok kum kinong yalap. Ia ke Jutang ke Bathymmai. Play ula ai hangi ke kabu. Mengila ika banyadon bentalang hangta. Tementah ke sengipat ngekuak ngan keren sipang kini ke Jingshakri jong ke Jutang ke Bathymmai. Haka wepat ke rukong. Kabangala ngan ong ladang keren i ke Jingshakri ke Jutang ke Bathymmai. Kadai ke Jingshakri ngan bu umne habak ngabmut ban keren i ke Jutang ke Bathymmai. Fi i ke dao kadai namar bakadon ke Jutang ke Barim. Ban haka Jutang ke Barim kadan sibun ke Jingte Jingkhom ke Jingle kidan sibun ke iki bau beri umla syu baru play wan ra ke Jutang ke Bathymmai. Pada dia bau Jisu wan ra ke Jutang ke Bathymmai. Ngala pule fi nang tu nang siti ke baar ki karen. Lenong ke balai ngala pule fi na du khat usaw du ba. Henriu tar ngala pule bro away. Bat ia ka bang anum pule mentang sengi. Ngala syem nang tu ye ke jing hikai. Bat ladang keren bet ye ke Jingshakri jong ke Jutang ke Bathymmai. Ngakwa ngan ong kumne kadai bet ke Jingshakri ke badau mensi mkhoi kadai ke Jingshakri ke balat duit kadai ke Jingshakri ke bayar kadai ke Jingshakri ke bapriang ke bapenlang bat ke bapriang ya bar kataka be ke Jutang ke Bathymmai ai ngo yu blai bangi mentangi yo ban im haga pertai lane haga pateng benrio ke bangi yo ya ke ban ya dan bentalang bat ke Jingshakri jong ke Jutang ke Bathymmai. Namar ke Jingshakri ke ba ke Jutang ke Bathymmai ke dei ke Jingshakri ke ba lesi la dengan ong bet kat kum ke Bible ke ong lesi wali singwi ngan ong ya kada ke ketien pareng the glorious of the new covenant lesi ngan buku ni the glorious of the ministry in the new covenant fi aga ketien ke singan buku ni lapenan kama ke tu siti ke ba ar ki karen ya kata ke ketien kaburam jong ke Jingshakri ke Jutang Bathymmai. Balai ke dabu na ke ketien ke baang kaburam jong ke Jingshakri jong ke Jutang ke Bathymmai. Namar kadai ke bakraw hadu kata-kata. Kadai ke badan ke buram mahangta. Kabamla ban ya nujor bat ketu ke buram ke bagi kon Israel ki yo i yo lum Sinai. Kabamla ban ya nujor bat ketu ke ba mirengkat setia hakini ke bamenta. Haga tu ke por de tang Moses marway bu yo rong. Haga presence ke chong play. Lada rong ki wepat an nan tembau. Hadai mentangi yo rong hakini ke Jutang ke Bathymmai. Kabau Jisu la yap ula mipat bat ula aingi ni ke Jutang ke Bathymmai. Ngila yo ban rong mangi mdai syau tu lum siyan. Hadai ngila yo ban rong menta sige hima ke jong play. Bat kani ke Jingshakri ke dai bet ke badau mensi mekhu jong play. Lada ngakran hi ya ke Jingshakri jong ke Jutang ke Bathymmai. Haka buram jong ka ke dai. Bangi dai ban sngoto bagani ke Jingshakri ke dai bet dau mensi mekhu jong play. Dengan penifi ya kata menta kesengi. Bahaba ngakran ni ke Jingshakri jong ke Jutang ke Bathymmai. Ngakwa ngan penifi ba mdot shabar na ke Jingtray ke dau mensi mekhu hagani ke Jingshakri ke jong ke Jutang ke Bathymmai. Namala na pen puli na ke Bible finyo iba ke baning kong tam le singan yalame fi biang ni kene. Ngadakwa ba fin syai. Nama kata kadang ngakwa finum tat ban singap. Ngan penifi kenapa fin syai ke baning kong ke Jingshakri ke badau mensi mekhu ke dai. Ke baning kong ke poin junga ke dai haga jing dai bat ke jing pen ke bangiyo. Fi haga jing dai ba ke jing pen haga ni ke testament ke Bathymmai. Haga ni ke Jutang ke Bathymmai. Haga ni ke ya jong ke jing ai.
hagani ga ya ga bangi embat mun se ma khoi nga khwangan ong fi kede ga Jingshakri ka ba ngimla ban ya la daga dayengi bangi yo jing penemro mdei setia bangi ya daga bangi la ban le iki enrei kin ma wat ega jing penemro kede be daw mun se ma khoi ngan peni fi hot u jisu yap aga dingfna hot you try de mo u ba yap de mo u ba mi pat de mo u ba jausnam de mo u ba ba ega pop jingi de mo u ba map ega jing em jingi de mo u ba aingi ega jing peni em kare bar khat de mo u ba la ega jing ai hare finum la ban rung shata finum la ban experience ega ta jing yap ga jing mi pat finum la ban mat ega ta jing em ga jong try ga bo la ai shingi lani ega ta jing peni em ga bo play la ai shingi la da kam de ga bor ga jong min se ma khoi naga taka daw nga saong baga Jingshakri ka ba daw min se ma khoi hakaliang jo ga jing dai baga jing penem kadan kam be tang daw min se ma khoi jong lai bangin la ban rung shiga ta jing penem ka ba kraw ka ba jisu la ai ngan pule fi ka tuan ni taligi khot agaliang jong ne ka ba ning kong e ka dai na city ka jong utitas kala nong ka ba lai la da pen pule na khot ba saw kong henry habala pau ka jing le sbunu blai unong pen em jingi ba ka jing e jong u show kun ben rio ulapan im yangi om nagi jingle ka hok ka bangi lale henry kat bakum ka jing isin ai jo daga jing sat ka jing khasin bal ka jing Bathymmai umin sima khoi ya uba ula tekno kar hai hangi daw Jesus Christ unong pan im jingi bahabala pan saningi daga jing ai jo on yo pan longi ki nong yo pateng kat bakum ka daga jing kermen ka jing im bam jikot ka ba shisha long kata kaktian في حاجة نيجي شتي وأبسط بول كوران نيجي هاوتيتاس وكوران شاي با هاد كتاك جين بنيم كديك جين لس بون جون بلاي با ولا آي هني يا كتاك جين ياب كجو ولا بن إميني مديك جين لك هاو هديك الماو دك جين سايد كجين خارسين با جين Bathymmai كجو منسي مكو ياو بلا تينو كرهاي شني داو جيسو كريس وباو تراجي fi ika mga mutman ong nang ni fiyo iba ban pen kaya ngi shigi mau blay bangin yo rung shigi taga jing pen im ka Bathymmai bangin yo mat ya taga jing ka arsin ka Bathymmai bangin enjoy ka taga jing ya linti ka babat u blay hagani ka jing ai ka Bathymmai hagani ka pertai jong ka taga ka bakin jamin sim bat bangin yo rung shigi taga jutang ka Bathymmai ka bu jisu wanra mla setia daga wepan kadai daga jingpen ki daga jingpen kasin daga jingtrei ka jong min se ma khoi fi da pipuli kadan ka jingedai ngamut banong hadian ba umin se ma khoi ula trei ho briu ula pen kendo yo briu ngila rung shigi daga jing kasin ngila wan ngakwang anong fi umin se ma khoi ukhlam eno na makadan ka jutang apeng jong apeng ka jutang ka jong umblay ukhon bat umblay umin se ma khoi ka mamut kadan ka agreement kadan ka jutang apeng jong jisu ba umin se ma khoi baya kita ki ba umblay ula wanra shigi jing penem de umin se ma khoi uba wanra de umin se ma khoi uba pen kendo de umin se ma khoi uba pen kasin but the people shigi shiti shigi no Ephesus kal nong ba ningkong the khat lai the khat sa gong ha ma piru aba pila yo snow ye ka kten ka jing shisha ka gospel jong ka jing penem jok fi uba haba pila nget ru la shon sharp ye pi daw min se ma khoi ka jing kular uba lang ka sinjat ka benta jing ye do ka jing suspa ka benta jong uhi khnang ye ka bani ro ye ka buram jong u ngakwa man tagi ski manganda pensyai kindia ye ni ka khan baka kam ko jong min se ma khoi kadan nadu ka por ba shwa bangin yo jing penem but hadien bangi la priang yo jisuru de de jing trei ka jong min se ma khoi but kadan ka ni ka jing shisha ba habangi la yo snow ye ka kten jong jing shisha but ngila net ru ye ka ta ka jing la bo jisu yap mi pan ka jing tam ka Bible ka ang ka kam ka jong min se mang ta kadan ka binta ka jong u ba ule kawai ka kam usilingi ushan sharp yangi daga sharp ka jong min se ma khoi ka Bible ka ang ubalang ka sinjat ka binta jingi hadu ka jing sispa kalang tekum ka jingi tektena padang briu bat ka briu but adin bala pen scam ki ai gitu sati sinjat kaban penti kinai ki begitu kinya poi bet shaka jingi thot shongkunem bat bakinya yaine shiv junam hadu ka jingya kata kadai ka dur ka ba umplay ule engi
lapan ye tek teningi bat utrai. Bat hadien balapan ye tek teningi daw bat utrai. Mense mekhoy ulang ke sati, uai ke syap, uan rai ke sati, yakaban pensisha. Banaduk ketuk sengi, ngim dan jingi day shobat ke waipan. Ngila dan ke jingi tek jutang, ngila ye tek ten, bat utrai. Dakabala shan syap, daw mense mekhoy. Ngakwangan na pen i gini ketien shan syap. Namal gede gebala kerku kata-kata. They hang me ngakwangan ang ifi. Dan sipon kibrigi betiang yu adhar number. Dan ki batiang palat igini shandar ngakwa bapin snotho kani ke khat ang ni ke rap ifi bapin snotho bahabala shan sharp yangi daw mense bekho dan bor shu manu bala ban shan sharp bat yangi na jrong namar kanugo tiar kanugo company kabapin mi igno no tiar kadan ke sharp jong ke company but kanugo ke company ke shan sharp na jrong ka hab apa ke jingpin sitam jong ke sarkar namar mjudan manu bala ban seal da kawai pag seal halor jong kawai pag seal kabal seal original da ka to company kalong he juk ru kamru ka kwang anong ifi yang aba de pin idan kam na mat i jing try ga jong mense ko habang i wan pai show try habang i yo jing panim ndai de jing la hok jingi ndai de jing la jingi ban pai show play ndai de jing nang jingi ndai barok dai da jing ai ka hok ga jong da jing ai e ga jong Jesus Christ da jing et ni priang i ka but de jing shan sharp ga jong mense ko balapan scamming i bangi day ki khon ga jong blay na du sngi bangi ngai ye ga jing yap ga jing mi pat ga jong try habang iyo snow guktin ge job lay but nga kwak ngan ong ifiang ni por kan mau hang no na shan sharp ngi mshim shan sharp aga met mshim shan sharp aga shilang mat namal jing shan sharp ga dai haga minsim ga jingi how to brio be support jingi ubala yo mat ig ga jing kha arsin ubala yo mat ig jing penem but ubala kha haga do no jingi la shan sharp you but kan mau ki dor ki dar ki bi shan da kor ki bor jong ni sarkar kini ki adhar kini ki bangi shandur ga epic bangi shandur ga license ki bangi shandur ha pension ki bangi shandur ha ki babon ki jing shandur ki ni kila ban shandur tangi ki ni ga dur jingi hare kimla ban shandur yo to briu ba po jingi uban le show play nakata ka dawla na fisngo to igini ho nganum kren to ada number hare la bisu sngo to tangi ka ta nongrim kala ya rap fi ba pinum shakti ngi aka namal ki ni ga met jingi ga shandur kat no daga aka ru kan hap tep ye kash ga kandau and kan mau ye ka ta ka bal shan sharp daw min se ma khoi hang ni apo jong ka dot no jingi mdan manu ru bala ban shan sharp pan na jrong la da shan sharp na jrong kan hap ga jing pin sitam ka jong play de na ka ta daw nga kwa ngan ong fi kan mau ka jing pinem ka don ka jing dai baru min se ma khoi jong play mdan ai shabar nang ta la da mdan min se ma khoi mdan jing pinem ru ngan ong but then nag tagadaw nga kwa nganong fi pilap nang ni nag city kajong ki ikarin ga baar ga nang ka baningkong ru ka krane ga jui tang ini puli ga ni khnang ba pin shai ba pin suk ba pin laban bat igini gi khat ngan ai khat bible pim ta ga sngi singa ni le khat ba laban um da kren jrong ru ha ga long ni ga chingkren khnang ba nga kwa ba pindala ban sngo tho igini gi kti tang ini puli ar karin ka nang ka ba ningkong nan puli na khat ga ba arfuai ar ka ong ni tiuta uba pinne yangi lembat pi ha ukris but ubala pen sle yangi long blay haba ong pen sle kamut daw min sim ko ubala shan sharp ru yangi ubala ai yaga sendat jong min sim haki do no jingi gilmau la shan sharp daw min sim ko nga ong pi mene haka do no ka iga do no kamut ka to min sim jingi ka ba mut kat ko mutu brio ubala kapan support jingi la shan sharp daw min sim ko fi day hangtang nga kwa ngan ong fi hagani gapor baka jingpen im kampat tikna satya lada khlem shan sharp yafi daw min sim ko kan ya rap fi min nag sni bin sno to yegni ge jing shisha bala da fi snap yegni ge jing kai rukom kam kham pele jing mot pen chai shangan ong yegni ge tian fi yakinuki no kitiar ban pen sno to iki bagi day nakatu ka company lapen mi nakatu ka jaka ki jusile ki but haba jet iki kamot ni jet iki mde ga dur ni jet iki ga sharp kilaban ni siriam dur henry ga sharp ka pair but nga khwangan ong ifi ga ni ga por balay nga kran ni ga ni nga khwangan pen sno to ifi
la da fidal ga sharp ka jong mun sim ko ga jing em jong fi ka ba mut phila yo man ga jing penem bat na du ka tu sni phim dai sho lucky jong hi phim dai ki jong ka pertai phim dai sho ki jong satan phila dai ki jong try but habo play ula sil fido mun sim ko phila long ki jong play but balay pidang artetien habo play ula sil fi balay pim na pinti kinama tagisni langa la donne em ya sharp ko jong min si ko habanga pudiang yo Jesus Christ ne pim jutip ya ni jing shisha ba ni don kam ban da sngo to aga min si em ko jing fi fi na puni na bible na ga shiti shiki nong rom kani ga ga wai ni di khat ka banga kwa pin na nang ban pele jing mo ba ka ba ong aga la nang ka ba pra ka khat ka ba khat riu ko ong uta min si em u ya plashai rinkat bat kamen sim jangi bangi long ki khon jong blay dai da ka bor ka jong men sim ko ubala sham shopping baka da don kata ka saki ka ba im kata ka witness kata ka saki ka ba im haka da not jangi bangi long ki khon jong blay what you kar men ni la de ba pila dai ki khon jong blay namar ba pila im ka jing im ka ba bet namar ba pila kiar na ka ba snil but namar ba pila long kristan but pila nget you Jesus Christ what you shim kumta nga kwa ba pina pentik na ba hapo jong min sim to wali juti kina ga jingwan nga kwa ba kana don ka confirmation na ne ka ta ka jing pentik na ga ba shisha ka ba da sakhi pa ka min sim ga jopi ba ka min sim jopi ba u min sim ko ka da don ka ta ka jing sakhi ba pila dai ki khon jong play hanta finyo i ba abang kreni ge Jingshakri jong Jutang ge Bathymmai kare ge Jingshakri ke bado mun sim ko ke ba sedang nadu ge jingpenem fi hagane ge Jutang ge Bathymmai mdan ai ge Jingshakri ke ba me dai ba mun sim ko joblai mdan ai ro ya shabar nang ta kare tang ge kam ge do shabar nang ta kare tang ge jingle niam shabar nang ta kare tang ge ai ke bam niau setia haga hima ge joblai Sngoban ong ifinga snusi agini gisngi bagi brio kim ngam jiliu agini gi ege but nga kwa ifigi be yo sngo agini gi por dapen tikina ba pila khar sin em le gobor men sim ko pila ma shishan em gi jingpen em go jong try but pila yo sngo gi tin gi jong play ka badon bor shishan em do men sim ko what le chishim ba nga ngam jule khumta nga ngala kha khumta nga ngam jule khumta nga biang bet nga he kumne nga tip you play nga ya kumne nga ngam penram kata nrekin mau ngam kwa ba pin ker men da kata naman mdan shu way ba hop mdan wayru baro ngila lepop but baro ngila dulen ay ye ga puram go joplay hang ni ga don kam ga jing khar sin ka ba ga bor ka tin joplay ka ba pin sle da min sim ko but ka don kam ga jing khar sin ka ba da min sim ko chi hima ga joplay but ga jing shan sharp ban pin tikna yangi bangi day ki khon ga joplay da min sim ko joplay ta ka dega mga kuwa ngan ong ifi nga da kren bahay kini bon sin nga kren min chuaro minta naman ba nga kren nga Jutang ga Bathymmai nga kuwa nga da penshay bahay ifi naman ka ni ka ni rap ifi ba pinya chikman nga juang ba Jingshakri play ka lang kum ka jing yamare res la da pimbiang the starting point kam da jing toy la da fi stat kam da jing toy la da fi mare stat ki priyo ki la ba nir kiye ifi mban naman la da fi la bakla na basidang ndan banyaw ifi ba ndan ba pila pin pendep jing mare chopi nagata daw umin se mkhot u involve lani u ya don bentalang hakata jing penem nadu besdang jong Jingshakri gi jong abaka chofi ai ngo u blainem tagata bahaga Jingshakri jong Jutang ga Bathymmai kata ga de bening kong ke jing trai ke jong min se mkhot ka ba ar ngan bu kumni hagani ga por ke jing yat lenti ke babat u blai ka ba kren ni ga jing yat lenti jingi ga Bathymmai namarkat kum go Bible adin bangila khapat adin bangila IT ar korin kul nang san khat khat nyew ko ngom no u e bodan ho Chris long jing taw Bathymmai hakmi ki ki berem kila do no hakmi ki Bathymmai kila jalo ka ba mut ba nda habangila kla ka ba mut da boro men sim ko ngila rong shigni ki Jutang ga Bathymmai but minta ka jing ya nanti jingi kadai be daga Jutang ga Bathymmai ngim ya chu daga jingle ka hukum ngim ya chu daga jingle ka do ngim ya rakhi chu daga singi ya ngim
Petchu kita ke bam gedi ngime perkhatchu eki ba ki jingle ki jong jingtim ki berem nga khwa nga nong fikin ma ngel rung menta shiga jutang ko Bathymmai but ki jingi ya ti ki jingi ki bat blay hagani ki jutang ko Bathymmai ke de long be de ki jingalam ki jong min sem khoi de ki jing tre ki jong min sem khoi tengala pen evi mentan ke bening kong ke ki jing penem hade ke ba ar menta ke de ye ki jingalam ki jing ya ti ki jingi ke de be daw min sem khoi hagani ki jutang ko Bathymmai nga khwa ngan shong kham slam ni ngan pen kut ani yakani fi no pi puli nan ne na shiti shi nong rom nong ko bafra ke de khat ko khat saw gong na mar kat ki bala yalam da min se mu blai ki ta ken ki long ki khon jong blai kan ngat hiyo ki brio ki be shakriyo try na khwang non ra de nuksa bahabangi ngai yo Jesus Christ ni ong ngila yo rom shi jutang ka Bathymmai bat ka taru ka dai daga snam jangu nabangi shim ye jing khawai try ni juang ye ni ktin kani kalam ke khuri ke badaga snam ke jangu chisu ke balang ke jutang ke Bathymmai kat no sin bu pi ba mat pi di nagani ke khuri pi pen pau ke jing hap jong try do bundawan but habangi shim ye jing khawai try ni da nget baga de jutang ke Bathymmai Refio in efemio banda habangi ya pat hagani ke pertai mal lagi singi kham tama ke Jingshakri play ngem ju sha pan ya ka banyalam do min si mkhoi kat kum ke jutang ke Bathymmai ka basno si le gane bangi yo snon sigi jingi kai ki bawan ra biang pan ye ke jingle jong ke hukum hangta ngan ong efi pishurung tang ke singi jong ke jing khoi trai pishurung tang ka por be pikin mau ye ke jing ai ye ke jong trai Herek hadien hagajinya nentipat ke bama lagi sengi ni ya shabar na min se mkhoi ni klemtre ya bat ke Jingshakri ke badaw min se mkhoi namar ke Jingshakri ke badaw min se mkhoi ke dai ke Jingshakri ke bahag jutang ke Bathymmai but dai kata ke bah bible ke krenshai bau blay kwa ingi banginum ya cho ke jingle jong kadak hede bangin ya age jingalam ke jong min se mkhoi nakata daw hang new up suppose kat ki bala ya lamda min se mu blai kita ken ki long ki khon jong blai fi kala dan ka dur ka picture ka dur ka sengeu ka bau blai la ai kum ka ta jingshaya ka bor ka ba ka kenca jingikai bangin sengeu tho ha ka tien ka jong blai ye ka jat min Israel ngala puli gini mencuangan puli biang ni fi bintang sini pinda puli nang ni na ke kitab Isaiah kal na ko bandri pulai dekat bekhendai ko ong haga jing shitom jong ki barwa ula sha shitom barwa angel na khmat jo ula pen emiki haga jing e jo ba haga jing snusen e jo ula sis pa iki ula kan topro iki ula ba iki nadu min dai hede kila yele persha bat kila pensno si yo min se mko jong u na magata ula klalong u bashoniki bat ula yele iki fi hanta fin suto but what ki khon Israel ru de men se me kho tu o de men se me kho jom play u bala ba ki bala la me ki bala ka ki duriya ba saw bala le ru ki de Moses ba ka ki duriya ba saw de men se me kho u ya Yeshua de mo u be dai Israel na din Day sim jong play ndrekele le pressure day mo ubilam day mo uba ay jing jat hat the people lot igene ka bible ko khat sa ko mo jing riu balet hier shi gatam sim jong try ula pen chong that iki kum taw le lam lo pat lang ba ula pen lang diga nam ko badan buram Fio igni ka dur ka ba rim ye ki khoni sel ba mi na Egypt ki mat yu khon lang brat ka ba krene ki jingpenem ka ba yo lam ba Jesus Christ hare ka jing yalam ye ngi ka dai ben down o ka ba mut down min sim khoi but dai na ka ta da filap min ta ba ngi kan do jing e ga jing em ka dai ba ngi le persha yo min sim khoi ha ba ngi la rong shi ka jutang ka ba thamai ha ba ngi la yat ba play ka Jingshakri ha ga testament ka ba thamai ngi dang le pat i ka jing le ka ba rim ba ngi dang yat i ka jing kwa ka do but ngidang le i jing le jong kado but ta ka pun sing si yo min sim jong play but hang ta uklalong no shon persha i jing jongi pi ngan pen i fi kum nuksa ka ba let's say jan bro ka wai kini ngan pen i fi min kisni kat bangala ngan pen i fi na ni ka bible fi na pul ina ka bible u jisu aba wan jing ni ka pertei haba umpat yap aga dingfna
Haba umpat jauh, senapan haba umpat mi pat naga jingtem. Wat haba wan ma udang dan naga hukum. Nreikin mau. Kat kum ke gospel ke jong Lukas ke nang ke besau. Philip balaya lam daw mensi makhoit yu usig riklau. Bat ndala dep nang ton da wan pai ka ong ula wan pai ka bor mensi makhoit. Vi puling khat bakhat pra wang lenang besau khat bakhat pra jong Lukas wang mensi jong try uhanga. Nabaw pen sle yang ai ka banganilap ke gospel lagi baduk bat kum ta ter. Kabamut wat u jisuru. Habaw ya ban im hagani ke pertai. Udai ubayat ban mensi makhoit jong play. Namar ukwa ban peni baga jutang ga Bathymmai kaba unsa ai kam dai shu da kabangile daga hukum balayalam da Moses balayalam ngi itu ki hukum ki an ki babon handai kan mau menta on yalam yo jisu da mensi bako but hiu I hangi bala da pipek ba ya ka balang ka baningkong kata ka bang ngasay kum ngasiru ngasay kum babiru ngasay kum pisaling aru nang kraning ini Namar ngapet ya kani ke Jingshakri ngalap hang ni kum ni. Fi iya dien bo Jisu kiu no shibnang. Ki senran ki de snau thu sha ya kani. Balada mdan umensi me kho hi mlo. Na ka ta daw Philip ba kani ke balang karung shi ke Jingshakri jong ke Jutang ke Bathymmai. Ka klem ki arna umensi me kho. Ki le shonga ke kamera ka ba nang ko shi post ni ke le twai. But ke Bible ko ang la pendap ki barok daw mensi me kho. Lenang ko ba ar pipuli khat ko ba ar ko lap lenang ko ba ar khat sa ko la pendap iki bro do mensim ko be sedang ban keren iki begitu le kat ko mau mensim ula ai bor iki ban keren pinda pet bahaya gini ko balang baleng shim na do nang ni tangi ni pet ba ya gini ko balang la pen khado mensim ko la pendap iki ko balang bro sispa ar pungut do mensim ko Ba pinapuli lang to si Khmat, upitras yalap, ba kipriyo ki kalaka bamot, nagi kalaba mot ki kaliki ang hagal khat galanang ko ba ar kama apostol khat balay pupra, na pipuli khat balay pinyo ki kaliki ang inle kum no. Upitras yu to wang, to pin kalaka bamot, at pin baptisi pi way puway, ki katang Jesus Christ, yakabanyo map ki pop, bat pet wang no wang, bat pinyo, diang, ikajing ay, jong man semakot. Fi ide nega balang kede ke bal khado mun sema khoy yala deru gini ge apostol baro gini ge yo priang mun sema khoy but nda haba ki way pat ki yo ge jinkta ge jong playru u petros u ong bet pi day bet ban priang yo mun sema khoy ndala dep nang ne pi puli ge nang ko balai petros pen kia itu brio pi puli nang to pa ge nang ko basau kadan ge jingi khon ge jingi le but pi puli nang to kadan ge jing pen sitam rei ka balang ka duai Da pipulin nang ko besaw, pipulin nang khat ka bakat no. Da pipulin nang khat ka ba arfulai Bible ko ang bala pelat no iki kila yawan sikilok kila tu baro ya ke bigirang ba lindo bigtemen besan kila ong iki. Bat kila ya penjam lagi kitino blai ki di dwai ki ong atrai kin rat. Pinapulin nang khat ka ba kat no. Khat ba arfusaw ki ong atrai kin rat meu blai ba thau ka benang ki khndo ka duriaw ba da baro ba da ki. Pet ki ong no ubada umen sem khoy be daga shinturu debet ukpa jingi shakri jame mela ong kaba mut ka jingdu wai jongi ni brio hadin jong pentecost kim du wai shabar na umen sem khoy naga taka dawo sa ong ipi baga jing shakri jong Jutang ka Bathymmai kade ka jing ya linti ka babat ublay da ka bor jong umen sem khoy walit shakri rukam kanyang Wala duai shabar na umen se mako view in de duai yang ne ka Bible ka ang akal na ko basaw na di khat bar fulai ki duai ki ken mau yo umen se mako ki khat yo umen se mako ki kren je bang umen se mako but people in na khat ka life away ka ang kumno on da kila la duai la pen kenyu iki de jaka baro begile sen but la pen dap iki baro da umen se mako but kila kren iki tino blade de jinx no shilor ka iga bang mut ban wan ra nang ni ka dai haba pi diang ni umen se mako haba pi rong si Jutang ka Bathymmai da ka boro man se mako ba haba pi la mat yo man se mako na fi ya ya ni ka pertairu na fi shakri yo play ni pertairu pi haban shakri kat ko man se mako duwai ru do man se mako haga jaka duwai man se mako on hiya fi yo iya kala nang ko besan ngan yala me fi ter na ka kam ka apostol bro ko wai na pi puli kala nang ko besan pi ki wan ra itu ki jing ai ki bo ki jat ni apostol
Pikin mau namar bakani ka balang ka yat be ka bor jong mun se ko filap ang nebo Ananias be ka Safira ki a buri ikatu ka jingmi jong ki shitang ba ki le kum ba ki wan ra lot fi yo i ang ne Petrus wang yo Ananias wang balay Ananias hato balay bo sa tanu pendap ya ka do no jong me ya ka ban shukar yo mun se ko mem shim shukar yo brio ne shukar yo blay hang ne rung ilap ba mun se ko de blay but de ne ka daw filap ang neba kadang ke jingpen power di brio ke le but le shalat apa ke kamu blay namar bagi apostol kiat baru mensema kuat fi kadang ke jing trai ke shisha ke jutang ke Bathymmai minta ngi shakri blay ayo bio i minta ngi le ke jat bagi jat ke jing shakri blay ndre mshim dan shu ke jingpen power dan ru batep na ta ki mi ke jing klumar namar blay ngim dan shu ke jing shakri jong jutang ke Bathymmai ke balong pio ke khoi namar bangi klamsha ke jing alam jong mensema kuat Pipulir ini ter ngala pulir fina du lenang ko baar filap bagi pediang men sema ko lenang ko balai fi yu Petrus bro lai jar udwai begini o pediang men sema ko Pipulir lenang ko besa ko nang jimpi jitamben rega balang ka duai ka bor jong men sema ko bat ndala wai ka jing duai men sema ko pen ko bigi ka bor ba fi yu lenang ko besan ter filap ba Petrus yu jingburi jong Ananias bagi Safira ki yap ayeng mane namar bagi le pesha men sema ko Ukraine jibang men sema ko da pipule lot ne ke kitab hinlap angne hagalanang ko bandri ko mi ke jing da pipule hagalanang ko bandri ndakila man bon di sunran sapule mi pikala mi ke jing knyum mi ke jing sam mi ke jing ai isn ai but nang tade kana mi ke problem ai mu you play bagi apostle kila jan lap mi hakim mi ngakwa ngan hikaye fi kane fi hang ni kedan ke ik ka bari ka bangamal mapi ni de banyo ikum ki bangai baki balang gejing shakri blay mentangi ni pai hangta ndakila roy fi puli ang ni nang bandriu ke bible kong ha kita gisni la manbon gisenran kamot kala nang roy ke balang ndadan gejing roy dan ru gejing ndami gejing roy mi sibon gi jat bagi jat apo Hendrai kan mau kene ke balang namar bagadai ke barung sege testament ke Bathymmai lani sege ke jutang ke Bathymmai bat kalayat ban shakri uplay hagabor ke jong mense mekot ndak mi ke jing habalaman bun ki sunran ai ngu uplay baki apostle kini ki khat an ngot ki ong kal nang ke bandriu khat ba ar ki ong haba ki la khat lang yo pat ba ki i sunran ki la ong kam long ka bet lani kam day yangi ban ino ye ke jing lap ki uplay ban shakri yakime Femio iya gini gisni kinong yalam ki bam day ban kta i jing shakri gime ni shem ka ngikta yaki ngikta iki jing penia nyam ngikta iki jat bagajat ngikta yaki kam perthei ki kam jing penia ki bubun ni wan ra iki tagi jing shikri kami ngakwa ngan ong fi ngani por ai ngu u blai bikini ki khat argot ang ni namal bikiyat baru mense makoi kim kwa ban kenria na ka jutang ka Bathymmai kim kwa ban weng ina de nang ta ban net biang jing shikri jing me ki ong namal ka ko para banget bini kmi nyongot ki rangba ki badan ka namba ba ki badap daw mensi mereka jing start ngi mentangi jet iki brio haga no kom naga daga daw klem kam daga bari gani piu i mentam dan badan bor ka kamu blay ka silong ka niam piu i ngila siya pengsan ngila siya shakri kum to na marbalay ia ka kam la penia de ki brio ki bete ban bat ia game ki bat ia game bat nang tade ki penia ki kam pisating ka kata ka de ka bangam sngau tenal ka bangayo i bagi brio ki bat i ki telo play ki ba de ban shim ki Jingshakri banang ki nong aplang berat bagi nong pet ki mensem ki ba ki ban rong ki jing tuai ki ban puli ka bible ki ban sai ki bangai re ki lapme ki kam pisating ka ba de maki ki bat ki kam pisating ka ya penia kam pisar dan se jing pen shoyang ta nang tade bakla na ngi klem bot ya gane jutang ka Bathymmai ngi klem rong lot chegane ki Jingshakri jong ka jutang ka Bathymmai ngi kenria na mense mo ko jong play but piu igani ka balang ndakala roy ka mi jing piu i mentat nangi la roy ngi mi jing balay ndala roy mi problema po nganum kno ini no nganum kren persya no ka balang jan baro ki balang ndala roy mi jing be po
Kadang ke bapau, kadang ke bampau, kadang ke baya pak jepra dan ke bampau. Resia ke ansa, but sia pek kematsa. But nang tade dan ke baya prasendan dan ke baya bahai ya jengai sendan dan ke bami sege jingjagi bele ran shabar. Namar bele ngani tu ipi ngiya ni klem rong sege jutang ke Bathymmai ni klem ya ke Jingshakri ke badong mense mkhoi. But they hanta PUE hang ni gini ke brio nda habagi snoto gini ke mi ke jing namar bagi le lap me ke pisa tengka ke shong bani nyau pisa le sege ni ke argut. But hangta de kalau tapan po isi ke jingklumar re kikindet na marba ki dangdo na po ke jingalam jong mensi mkhot kikindet ber ki kala ka bomot ber ki on kam de yin ben ino ye ke Jingshakri ye ke ktenu blai but ye ke jingduai mre ngin bu de ki we pat ngin kiare de din na ke Jingshakri ke me andre ngin jit de ki we pat ki badan kana ma ba ngacet ngul ngo bamentagi pet tangi ki prium de ki badan kana ba bam de ki badap men sim de ki jingstan ni pet mentai ki brio bangi jit ke kamu bleng ki jit ki brio ki balong smart ni jit ki brio ki be igu magi nang ba ban batai ban hang tangi tap ki ki kamu blai bat ndala batai ban bangi ken ria na men sim ko ban da bangi la rong de ki ju company a chingi hang ta ka poi ki jinklumar dene te daw ni balang kala nangroy de puli na kala nang ko ba henry u ki kama apostle ko khat ba nyew go ka ktienu blay kala roy ba man bon shikat de ki sunran ha jerusalem ba pat ba bon ni ki lingdo ula ko ngu agita ki jinga Fimtep ki balang menta ki la shi roy istang ki briu ki klem poison jonuru ka klem dan setia ka jinkla ka shisha met nga kwa ngan ong fi ni ki pot ni klem isu ki dak ki kamba ki jink tray ki kraw ki jong play ha ki jing sen ki la shi bon stang ki briu ki shi let jing sen tang ka nam bat ngani tu epi hang ta balai ka dawo ni ki jing bakla jong ka leadership namar haba ki rung shi jutang ka Bathymmai ni kindria no na ka tang shisni arsni bat ni ya klem ki jing alam ko jong men si bkhoi jong play pet hang ni ngan empat kut ngan pen i fi ni da fi pet nang ni filap hang ni nang tin ke jong play ban da ba ki ya chikman da fi puli nang ni filap agal nang ka ba pra da fi puli nang ka ba pra filap aba u Philip u yalap apa Samaria ka dan ka jinkla ka ba mut ka ba crown re hagar khat ka ba khat saw ki apostle Jerusalem ki yo snow ba ka Samaria ka la punyang tin play ki la pha yo Petrus bu Yohanes ban da ba ki let hiar ki duai nam ta jong ki ba ki yo punyang yo min se ba ko jong play kani rege ba ngayo imentangi klem ya chu agada kalenti hey fi julap mentaba ni shulet pen skambalang let pen skambalang let pen rung balang let le kajat nre ni klem ya ban penlong i briu begini yo pdiang yo mense me khoi ban hangta sami briu klem ai ki shulong tang ke shendrong ban nang ta de la shi klumarang to ban mpoi shinu shinuru ban ngakwa ngan ong i fi ni ke por ka balang ka beningkong kabo play ula pen kai kabo ula wan ra egni ka Jingshakri jong ka Jutang ka Bathymmai kala ya ega ban shakri bet da ka jing alam ka balat lut ka jong min sim khoi bat hang ta fi i ka dan ka jing rai wan pren ka jing pen shitom bet ka dan ka jing trai ka jong play ka khra na dan bala ban yele persha ye ka jing trai ka jong min sim khoi bat ye ka ega bo jisu la le halor ka ding fna bat den ka da fi pulegal nang ka ba khindai lanangan puli ki kama apostol brokwe nakatagadawa ka porbi skala ki mutban ay kerteng yakini ki kitab da ki kam ki apostol katu kat ne ki skala ki mutban ay kerteng kadan ka jingi tan hangta namar ki ong balengin ay ki kam ki apostol balengin ay ka ki kam jong umin simu ko ngarong sno ya ha ki tam de ki kam ki apostol kade ki kam jong min simu ko kade ki kitab kade na pipule brokwe kade ki kam lani ki jingtrai ka jong min simu ko de ki apostol ki shurung ki Jutang ka Bathymmai ki apostol ki yo rong ki jing ai ki apostol ki yo ban mat yo min sim ko bat ki ya ban unu min sim ko ha ka Jingshakri jong ki Jutang ka Bathymmai bat hangta ka saroi ki jing trai ki kamu blay what happening jong ki jing pen shitom bay ngayon imen ta dan pliu ki balay saj hadu kata mani khoni ki sarkar mani khoni ki pliu ban pinyo ki pliu ki yo le jing seng na malada ngim yo jing seng lang ni la yap ki jing lang min sim
nang tade mdan shu gijing shakri play nang tade kala yap gijing la mun sema bangi mi jing sen ngak kwa ga nang feel na fiat ba da galenti jong jutang ga Bathymmai ba da gijing lam jong mun sema khoi kata kam dan kam kata kam tri kam kata ga de ga bakla kin mau ga ne ga balang ga bening kong ka klem yo ban shakri like do kalang tek ko mangi min ta bangi dan ga lockdown bangi mi ban shakri like do ndre kin mau ya ga jing trai ga jong mun sema khoi ya ga ne ga jutang ga Bathymmai ga bu bleu la ai hangi manu bala ban kang manu bala ban penwet eka ki yeng ki sem ki de ben roy yala de shimet pi don ban mun sem ko pi shong yeng pi dwa yeng sa pi rwa pi mani pi ag tin ki jong play hanta fini igana ga jing roy ha ga jing shi shale le fi lap ba ka balang ka roy de na mar ba ki shakri ki yeng na kwa ngano fi tin no concentrate tan la ni pele jing mot ye ki de jing sang lang ki ta ki ni rong yeng mani ba ki shabun stang ki le yeng mani ba ka ba mi na ta khlem don eru em ka ba nga kran men da ki ki dai Marengi me rung shagani ki Jingshakri kabalong ka buram ko jong play jong Jutang ka Bathymmai haga bangin yo mat ik jing tray ka jong men sim khoi fi yu ina fi pulil nang ka bakhandai bu Petrus ay habo Paul kula ka bomot u blay phalu Ananias no let wa Ananias ka nang ka bakhandai fi pulil wang ka khat bakhat ni wang igini kitin wang ko sol para jong to tra jisu ken bulami pau ula pha yengai ka ban duai me meni pet pat gikman bat ba on yo pendap me men sim khoi man bar sedang beriu hagi kam ni apostol bar khoi ka dan ke jing trai be jong men sim khoi ke apostol ki pene jing mot be sepang men sim khoi namar ba kitep bahaga Jutang ka Bathymmai dai ke jing trai ke jong men sim khoi Pipuli haka kama apostol nang bersifau nang Petrus ulet ke yeng jong Cornelius kat bu dang keren ke Bible ko ang bleu klem up yu du nedep keren ke Bible ko ang dekat besau ko ang kat bu Petrus dang keren u men sim khoi ulai hap alor jong ki bat ke yo sngo ba ki dwai tlet ki thulpa ki pen kraw yu play ka POE ha ka Bible ni ki come to the apostle ha ga Jutang ka Bathymmai mdan ga wai pat dai dong men sim khoi lenong ka bakhat lai pipuli na bagi charging it ki duai de men sim khoi bukren wang pen kerpang ngai Paul bari Barnabas shagat ka Jingshakri de na ka daw pipuli ki kam ki apostle ka khlem dan ka jingkut wala fim jutep igataro sa puli himapi na lenong ka arbu project ki kam apostle khat ka balai pho wei ka ude yalap ki himau blai ude hikai ki ek eru japang Jesus Christ bo try da ka jingsingo sunur sudah bam dan bakhangi ka kam apostol ka klem dan ka ending kin mau ka kam jang ki apostol ka klem dan ka bakut namar ka jing tray ka jong minse bakoi kadang sedang haki kam jang ki apostol bat kadang tray hadu mentang singi bat kito ki bakwa man rong sa Jutang ka Bathymmai wat it kiar na ka jing tray ka jong minse bakoi ngadanget pisay kadar mentang singi bahaba pikiran lani pi perkhat sepang Jutang ka Bathymmai kanam kot tang ka jing kwai trai kanam kot tang mangi suang bo Jisu wan manwan ra ka Jutang ka Bathymmai hari pihaban su thoro ba ka Jutang ka Bathymmai ka dai ka pihaban ya nanti bat ka jing lam ka jong man sim khoi ku blai chibon ba fisngap ngeni tuai ai ngo eme trai ba me ker khui ngi blai ai ngo eme trai ba ai boring aku pa mangan kren bat nga ai ngo eme lamang ni ka jing hikai ngada nget kin trai bagan pen khi biang ngi bre baro ag ri si bejantia mangini rung lang si Jutang ka Bathymmai bat mangini long kita ki nang ki shakri ki jame ki barung shisha si ka Jutang ka Bathymmai ki ba yat aga bor ka jomen se ba ko aga kerteng ka dong chisu amen